Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Hato yn ngam noh ka Iran mo hapoh ki saw taïew? Na ka liang jong u President ka Amerika Donald Trump, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Israel, ki la bom ïa ka jaka shong shipai jong ki shipai ka Iran. Ïa ki headquarter jong ki shipai ka Iran ruh la dep bom pynpra. Bad ïa ki jet thma la dep ban pynpra. Katei ka wan hadien jong ka jingbom jong ka Iran ïa ki jet thma jong ka Amerika. Bad halor ka jingïap jong ki lai ngut ki shipai jong ka Amerika ha ka jingther bom jong ka Iran. Na ka liang jong u President ka Amerika Donald Trump, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Israel, ki la buh ïa ka por tang khyndiat taïew eh ba kin pynkhuid noh ïa ka Iran. Hato katei ka jingbyrngem jong u Donald Trump bad u Netanyahu kan long ne em kaba seisoh? Ngin ïa ap mo ïa kita ki taïew. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.